Kum shibinta ban ai ke jingkershan ya ke jingdawa jong ke all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ka khun hinyo trap National Awakening Movement hinne ka sngi ka khandai tari unailor kalalej ban yakendo ya u EM in charge jong ka triet u giger mirthong ban pinsngo sha u ya ka jingot jinam jong ki nonya Torres Habakrench kilat pathai khubor u working president jong ka knamba Thomas Pasa ulo ong ba ka jia kendo ya u ba gigur mirthong kadai namar ka council ka don ka bor ban check ya ka trade license jong ki kali banabar jilla haki jaka jungok kai perthei ki don hapo uput usam jong ka KHADC Namar ba kini ki kali jong ki briu ki banamar jong ka jilla haba ki rung ban kamai shiki jaka jungok kai ki hap hapo ka kindon an jong ka trading by non-tribal regulation act ka kandai spa san pusau Ulo ong ru banakaliang jong ka khnam la bon tli ki shithi ki la pinher shu mintri rangba ka jilla ban ya kren ya ka tei ka mat Hinrei kim ju yo lat bat ulo ong ba kumbalong minta kani ka sorkar ka shimbej ba imat kinum sngap yanu ru bat ngin le kat bamon Bulan pok jala ka jongi kumu su faidin kan dia nakaliang ka jongi kum ka seng hau arja khan neu ni la le e u study ka kerpang ban but nuksa ya ka jingyai lenti lang ka jing penya yang ke sikim bang ila pharu da ka representation cha ka sarkar ka tu apor ha ka bang ila bu ka jing dawa ka jongi ban khang do ya kini ki turis ki banabar bakim dei bani olat ban rung shado kini ki turis sport ban pensange oki hang nur ka jaka ka baka sokar ki ibet krang ba ki kali ki jongi pada kim yo ban kit pada ya ki nak itu ki jaka sya ki turis destination ki bofer ban ha ka tu apor nakaliang jong ka government jong ka jala ka jongi ru kira nakaliang ka transport department kila dep ban lek ban pej ya kata ka jing ka sampel ma dan negara karu company sang te support sikim bat kira alap ba hang thiru ki kim ju ailat ini kali ki banabar man lek chaduk ki tourist spot bat ha ka ba khaddo hi haka neutrik munai fet ar ja khat phara lamba ka sithi ka ba number com/trans/enf/nrifau/arjar-khat-new/arpulai nakaliang jong Commissioner jong transport ula betha ya borok kini ki district transport officer ban check ya kini ki kali ki bawan nabar ha ki tourist spot ki jongi bat ngila community ba kani ka kamput kan ulong no bat ka handai ka wan no collection bat kani kala susah no kala suja no kunto dan nakaliang ka jongi menta ka sti ka jika ka jingwani kendu jongi ya ka district council lemba jong UM trade kedai bi halor kini ka nogrem ba nakaliang ka jongi ngi sautu balada kini ki kali kamai ki banabar kilet shadu ki jaka tourist spot le ki jaka jgo kai pertai banya kamai tamut ki ha ba yak pok ki kendon ain jongka trading by non tribal regulation kha khandai spasan pusau kamut ki wan ban kamai sene nakata kadaw nakaliang ka jongi ngilawan kerpat ya EM jongka trade ba intuklar ya kani bat ka discount sale kariban pentikna ba kini ki banabar kam tamen abar ka state kim dei na po ka state ru kim dei ban yolat ban lej ban kamai sha ki tourist destination ki bonan po ka jela ka jongi khanang ba ka nongrim jongani ka trading my non tribal regulation kha khandai spa san pusau ka badai ban yada ya ka khai ka pateng jong utrai ri trai muluk kan ne bat ngi kimilenti bana kan khanang ba kino ki ba penken ya ki kendon an ki baladon apa pada council ka district council kan simi ki senjam ki babiang ban khanglat ko mi ni jai bre boleh gitu ka order ko mi pi kene ka sithi ka bami na kalyang transport commissioner ha ba bla tha ingin ki district transport officer ban check ya kene ki suspicious vehicle ne ki kali ki banabar ki barung ki tourist station ka ja no ka dawi ka dei ba hadin ka to kalawan collection kalawan no ka sarkar ka bathamai ka bong yong ka MDA 1 de nadu to ka por wat lada na kalyang jongi ngila tho henry kamdon kanu ka jingmi na ka jing tho ka jongi bat kumba ka pau mentai le se habang ibu ijing dawa ki per sangani ke MD government
kalau la ban wan ra ka jing mentoi ya ki pai ba hi ngi iba kilong le noi kilong sap kalau mengi keren jaki beriu ban skor teka ka kam dan jum toi sui kai dei katai ba ka du no Tidak apa pun bang ketika serta MDA itu bang itu yes kini ka sorkar MDA ki ba penduk ya kini ka rai ko ami ne kalian ke transport commissioner's office au ar jar khat phra neutrik banai ba jadi ke asuran kena iya nakaliang jong UM trade ulang bon discuss bat ki officer jong dis council ban pet ya ki lat kilenti ba kai ba ka dis council kala bande nangi ngi ai jimot hi ba ngila ngin phaidin khendiat ba don tu ipor ban nakaliang giseng balang kala yang angke apo tengar angke ban cek ya kini kali ki balik sapo macu tu kawan ka jing pentut Henry ke dis council kala hi ban le ya kata ban cek ya ki trade license jong kali kiba le si kiba nabar kiba persyang ban le si tourist destination kiba don apo sekti Thailand kiba Thailand kiba don apo sam jongka ke CDC kita ki jingai jumut bat ngin ap kwi lenti pada hadin bai EM3 la ong ngi ban sa discuss sabat ki officer ban wat ki rat lenti ngin ap kwi lenti kata kapor